board na bynta ban ïa discuss ïa reserve policy ne ban support ïa ka VPP. Ngi khlem wan na ka liang ka party, ngi wan beit kum ki paidbah. Kane ka don ka VPP. That is very wrong. Ai lang ka support ne. Ka support na bynta ban ïa discuss ïa reserve policy ne ban support ïa ka VPP. Ngi khlem wan na ka liang ka party, ngi wan beit kum ki paidbah. Kane ka don ka VPP. That is very wrong.